Ni Robin sungu man la kapor ya ka sakramen kutam gaduan balong blay ka buram hau pa bat hau kun ha man sim ba kui kumba la la ha ba man kong kunju man ta barabor jinam la jinam amen. Ni Robin sungu man la kapor ya ka sakramen kutam gaduan balong blay ka buram hau pa bat hau kun ha man sim ba kui kumba kalalong hakaba meningkong kunju menta barabor junam la junam amen. En yerop en sungu man la kapor ya ka sakramen kuitam keduan balong belai. Ha kane kapor ka kaya jong kajing isne jong belai. Kapor jong kajing ai kapor jong kabor jong belai ban lek ki kampla kapor bangin te ya la kita onod hakmat jong blay ni terwa ya ka jing im jongi barok khoi au jisu ko honmen ko para to blay un kurku kurdo ya pi to un ken mau ya la ka jutang to un ai happy ka onod ban mane ya u ban le ya ka mon jong u da ka onot ka baklan bet ka men sim ka bakloi te un sha skor ke jing duai jong pi bat un ya sup bat pi bat to un omlen det ya pi ha ka por jing jenjar ha ka ne ka por ha shwa mengin duai ya ke jing duai ke jing snei jung blai dengan IT ya baro ka pertei borok ka wei kinong syarai balang jongi aduk pa bokoi ki bishop ki cardinal ki lengdo ki ringej baro kinong sensar jong ki ri paper nakabanta jong ke jing kala ka pamut kham tame nakabanta jong ke jing koj nakabanta jong ke jing ai ba ki bakwa ban kala ka pamut naki pop ke jing im pasniu jong ki henry kimla reda ka jing snei jong blai ni la namarba ublei hau omdon kano ru kabomla barok haj kalong kepala lut namar utrai ulong ubla thau ya ka beneng pada kendau pada ki barok haj terma kata ublei ulang ubala lut ya ki barok haj ublei ula thau ya ubriu ban sensyar lor ki barok haj terma kata ublei ulai ka bor hau briu ba undon bor halor kiwe pat ki jajing thau baro termar kata ni lengba jong kene ke jing duai jing snei jing blai ha kane kano phai singi kade ka singi sajain ru artat ka singi akaba ni kum kabalang bor ka we ni ken mau pat ni burom ya ka jing don lang jong kamare the suti ha ka history jong ka jing pen im jongi termar kata rengkat bat ka Maria rengkat bat ka sister Faustina bukoi rengkat bat ki rukoi baro rengkat bat baro ki para rungej jungi ki badon ha ki katok ani ki jaka jong ka perthei ki badon ya ki jing mane sakarmen baro ar pusau kenta i join lang berkat ba kabalang baro ka we ha ka ne ki jing duai jing snei jing blai u blai ta ka jing snei jung u un isnei yangi ya ka jing long jung ka jing im jongi ba pher ka jing im ka ba sngosi ka jing im ka ba don tang ka jing thut bar ka jing sha pen wet ha ki briu ba pher ha ki bor boman ba pher na ka panta ka jing bom yesuk ha ka ying ka sem ha ki arngut ki shikurim ha shi henmen shi para ha ka jing adei ha ka jing trei jing ta ba omyo ya ka jing trei jing ta ka ba biang na ka panta ka jing khuslai jing mut ya ki khon ya ka jing sajla jong ki ya ka jing bom ko ngu jong ki na ka panta ki kurim dan ki tengah ki badon ki bom im hok ya ka jing adei jong ki ha ka sakramen bat ya ka jing du no ya ka jing ha ka jing adei jong ka ying ka sem borok ka we ha ka si para nakadau jong ki jing jia pa pher ki jing im nakadau ki jing bisni nakadau jong ki jing yakat nat bat kum ta ter
de ngi IT ya ka perthei ru barok ka we bagadon ha pedeng jong kici kan at ka we alor ka we pat kari bat ki badon bor ki lek kham kraw ya ka we pat kari dan mar kata ngi IT ya kini barok khoj ha ka try kan rat jong Yesus Kristus mar kata dengan dwai ya ki jing dwai jing sne jing ble da kodonut ka pas kem pat ka pas ngeuti kena ba ublei da uji Kristus un syak skor ya ki jing kerpat ki parit pat ki pop ki jangi ha kerteng ukpa padukun pada mensem ba kuit amen ko kpa jongi uba beneng kalong kuit kerteng jongme kan wan ke ma jongme kan long kamon jongme ha kendau kumba beneng to aingi menta ke jing bam jongi ka ba hala ke singi patu ma bengi ke ringkang jongi kumba ngiru imap ya ki balat snewengi parwadi alamingi sya ke jing pensoi Andre to polite naga was new amen. Ngai how blay pa betul bor baro unong tau ka beneng buka kendo. But how Jesus Christ pun pamarwe jungu utrai jungi ya wala pun namat semo koi ya wala kan ka Maria tesuti ya wala sale benya po Pontius Pilatus lasana pnai ula yap ula tepi ula hiar sekibayam hagasngi kebalai lami pat nekibayam ula kiu sebeneng ula syang sekaman blay ukpa badan bor baron nanta wan pat berbisa yakibaim pada kibayam ngangai how man sim bokoi haga balang katolik bokoi haga jinga selok kiri bokoi haga jing map yakipom haga jing pat kato pat haga jing imbum jukut amen ublay ko Maria kabadap da JINGAIEI utrai tempat pa la gerkui pa na pedengi kente pala gerkui sa ka ko jong pa Jesu ko Maria ko kemi jong blay tuan ke benta jungi kinong kom menta ba kapor ke jinyap jungi amen ko pa pam jukut ngatarwa hame ya kamet bet kasnam kamen sem bejing long blay jong pun pi jong me utrai kan rat jungi Yesus Kristus ban pin piang na kabanta ki pop jungi bajang ka percay barok ko we namar ki jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ki jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ki jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we ko pa pom jukut ngatarwa hame ya kamer berkasnam kamen sim bajing long blay jong kur bi jong me utrai kan rat jong Yesus Kristus ban pen biang na kabanta ki pop jongi bajang ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we namar ke jing sya si tong mo ko dit sat jong u dei sne yangi bade ka percay barok ko we ko
pa pemjukut ngaturwa hame ya kamet berkasnam kamen sim kejeng long blay jong pun bi jome utrai kendrat jongi uji sukris pan penpiang nakabenta ki pok jongi berjang kapertei barok kawe Toi sneyengi badia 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 kapertei barok kawe Upa pemjukut ngatarwa hame ya kamet berkasnam kamen sim berjing long blay jong pul bi jome utrai kendrat jongi uji sukris pan penpiang nakabenta ki pop jongi berjang kepercayai barok kawe Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu bisne yengi beria kepercayai barok kawe Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu bisne yengi beria kepercayai barok kawe Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu Namar ke jing sa sitam ko dit sat jongu Kupa pemjukut ngaturwa hame ya kamet berkasnam kamen sim berjing long blay jong pulbi jome utrai kendrat jongi uji sukris pan penpiang nakabenta ki pop jongi berjang kepercayai barok kawe Toi sneyengi badia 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 kepercayai barok kawe Atur kublai bokut, kublai beton bor, kublai beim junom, toi sneyengi badia kepercayai barok kawe. Kublai bokut, kublai beton bor, kublai beim junom, toi sneyengi badia kepercayai barok kawe. Kublai bokut, kublai beton bor, kublai beim junom, toi sneyengi badia kepercayai barok kawe. Kalitani jong kejing snei jingplay. Ko jingis nei jingblay ke bakar soy nakasadam ukpa pemjukut toi snei yangi badia kepercayai barok kawe ko jingis nei jingblay ka burong bakrau tam ya ro ya ka jing krau jongme ko jingis nei jingblay ke jing maya bomla syampang ngasania hame ko jingis nei jingblay ka umpo liu bakar soy na ke jing maya jong ka trinity bakut ngasania ko jingis nei jingblay ka ba omla ban syampang daki briu ne daki angel ngasania ko
Wo jing snei jing blei ba mi ka jing im bat ka jing kemen ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka ba kham kor ban ya ka beneng ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka tlong ki kam phla bat ki jing phla baro ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka ba kentuk ya ka perthei baro ka wei ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei bawan hiar sa ka perthei ka dur ka ktin balawan longdo ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ba mi na ka din mong ka do no Jisu ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ba don ha po ka do no Jisu ba dap jing snei kam tam ya kinong pop ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ba don ha ka Eucharis ba khoi ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ha ka baseng ya ka balang ba khoi ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ha ka baptisma ba khoi ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ba pen man hok yangi ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ba senran ya ka jing im jongi ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ba kudup yangi kam tam hatmer ka jing yap ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ba ai yangi ka jing im ba ne junom ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ba don ringkat bat ngi haman ki benta ka jing im jongi ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ba ya da yangi na ka ding du job ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka atiar ka jing kala ka ba mut ki nong pop ba e do not ngai sanya amen. Ka jing snei ko jing snei jing blei ka jing lungo ki angel bat ka jing bom shem phang ki ru phoi ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka jing bom la shem phang ni ka jing maya u blei ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka ba sei yangi na ki jing jenjar baro ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka tolong ka jing suk bat ka jing kemen jongi ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka ba khat yangi da ka jing suda sha ka jing im ba shisha ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka ba kanthop ya baro ki mati jong u ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ko pan siat jong baro ki jing thau u blei ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ha ka ba baro ni yo jing snei ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ko jing tengen ba thiang ya kitu ki balang amen sim ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka jing kermen kitu ki batu jing kermen ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ka jing jathat kitu ki ba shem jenjar ngai sanya amen. Wo jing snei jing blei ko jing pelai na ki khlam ngai sanya amen. Ko snam bat ka batut na ka donot jong Jisu balong ka thame ki jing snei yangi ngai sanya amen. Ko snam bat ka batut na ka donot jong Jisu balong ka thame ki jing snei yangi ngai sanya amen. Ko snam bat ka batut na ka donot jong Jisu balong ka thame ki jing snei yangi ngai sanya amen. Kon men ko para akan ne kapor in sak skor pengin duai akhmat jong blei ringkat bagi dong wai sam ragane ke sing sajan ngin pusan alar ka sam ke bah ndri pusan tang yame dei banyaro ablei hasion hame ni pendep yala kakular hame uba yo sngew ya ke jing duai jongi shame ki bri baro kinwan namar kipa haba ki jing le palat ki terlep yangi dei mame uba map yaki suk uta uba melajit ya uba me wan yalam ban shongsa haki plau jongme ngin sadap shon da ki jingker khu jong ka ying jongme ka tempel bkhoi jongme me jubab yangi ko blei nong pen im jongi bat me pen im yangi da ka bale ki kampla ki breu baro si perthai bat ki bajengai nadu siliang duriau ki shania hame mela seng ye ki lumba da ka jingklan jongme mela pen i yala ka borba mela pen jai jai ya ka jingkerhu ki duriau
ya ka jing sawa ki jin at phlung bat ya ki jing kiwin ki pat pen riu ki breu baro si perthei ki lengo bat ki tieng ya ki dak ki shin jong me na mi ngi sep ngi ki ken hoi risa ya ki kamba ba melale me wan jingo ya ka khandau bat me ai ya ka me pen sei so sibun ya ka wa beneng ka slei dau slap ban pen mi yau kau kat kum ka jing thumu jong me ai kar hai ka hai ki nur jong ka khandau ki jin at kin samadan ki lap prau kin sa penjem ya ka bat ki jin thung kin roi kin san me pen phong pan sngat ya ka snem da ka jing bha jong ka jing pahu ka bot ya ka din chat jong ki pen tha phlang ka ri ken ja ki jelei daka ki lum ki pin ya la de da ka jing kemen ki madan phlang ki kup ki sem da ki ken hun lang brod ki them ki riam ki beit dau keu ki yari sa yar wai lang shar da ka jing kemen kon men ko para ene ke jing ruai sam jong David kadlong ka ba ya ha bat ka ne ka ayom bat ka por ka ya jongi ha ke ni kisingi namar ublei ya ubangi tip ba ulong bat omega umenin manta bat hakala wei rukumju te namar kata no ruai sam ya weringi tang ya me dei ban ya ro ablei oi ko blei ko pa ko blei ko kun Jesus Christ pat men simo khoi de tang ma me ablei uba dei ba ngin ya ro ha katumpel jong me namar hame ni pendem ya la kular pengila kular ha baptisma ba ngi kentai ya kusui ni kentai ya ki kambo man jong ubaro pat habangi duai me ya sngau yangi me ju ya sngau brabor ni sungu ya me namar kata namar shame parakhoi ki breu ki khamtam ki khon ki jong me ki wan hakane ka por sibun ki khon jong me ki aptrang yakane ka por walada ka dei online Henry ki ai up ya ka bor ka jong me ya ka jing ta jong me ya ka jing ngau san ai ka jong me namar ki wan shame ban yo jing map ya la ki pap bat ya ka jing le palat ki jongi me map yangi namar kata ngau san ai yangi da ka jing it pe isen ai jong me isnei ya ki papang ki pasitom isnei ya ki bas ngau si isnei ya ki pakudlat isnei ya ki pasya ban ben isnei ya ki ba isya ino marwei isnei ya ki ba don tang ha ke jing suda ha ke jing im ke jongki isnei namar ki khun jongki isnei namar ki bon ki ba bisni yaki atrai kenra hakane kapor mame dakabor ke jongme dakabor ke baklan ke jongme me pendap yaki eki barakhoi jaka percaya dakabor jongme tenamar kata ko honmen ko para une ude ublei jongi de tang ya u ba ni dei ban mane ude tang ma u ya uba ni pan jingyarap namar ha ulum don ke jingyarap in kemit sya ulum halor ulum nya kendu ya utrai halor ulum ni yo ya ke jubab jong ke jing tuai ngei hau trai ngei hau jisuru hakabor jong u berkerteng jong u utrai ula jubab haba u hesekia haporba u isayana tulupa u ong ha u ba un sa im satang katok anepor Henry u isaya hakajing sitom jong u ula duai bat ublei ula jubab ya u te kumba ublei ula jubab ya isaya hakini kitin ngala yo sngeu ya kajing duai jong pi ngala yo i ya ki umat jong pi te ngan sapen kot ya pi kini ki ju ki kitin kam halade
ba kadai ka sur jong ublei kadai ka ten ke jong ublei ka bawan ban pen kot ya pi ha kan ka por ko han men ko para kane kadai na ka kitab baar jong sim lenong par phau tu khat san kitab baar sim lenong ar phau tu khat san ngap ya kini ki ten ka ublei lembah u Isaya ha u Hezekia sim ngalayo ngau ya kicing duai jong pi ngalayo i ya ki umat jong pi dengan sapen kot ya pi kita baro kiba kuslai pat kiba ngosi namar kicing sipa kicing sitom jong pi namar da kicing sitom jong pi plasusa tang haying pat phimla su ban tre lekta bat ban psa ban tia ialah ke jong ke ying kesem yo ngau ya kane ka tien jong utrai ngala yo ngau ya ke jing duai jong pi ngala yo i ya ki umat jong pi dengan sapen kot ya pi bat ma pi to ai ngu ya utrai to kerpat ya ka kerteng jong u ai ngu ya utrai kerpat ya kerteng jong u bat kerpat ya mensim ba un wan rung hapo jong pi ba un kim namar ba ublei wala pa yu mensim bat hapo ublei pa yu mensim hangi ngin kim biang bat un pen thmai yangi ko hon men ko para terang yu mensim hakan ka por terang ya ke jing ko jing kia terang ya ka bor jong ublei ban lek kampla un nyai don bor bat pi om dei tang bu un lek kampla pa pin ko henry ublei un nyai don bor bat pi namar wat kuslai mar ka de ka jing kemen jung utrai ba ngi dei ban wat ba ka jing kemen jung utrai ka de ban long ka jing klain jong pi ka jing kemen jung utrai ka de ban long ka jing klain jong pi Nehemia prasipo ka jing kemen jung utrai ka de ban long ka jing klain jong pi te namar kata langin sakot lening nyim kot henry ka ne ka de ban long ka jing trang jungi ka jing kemen utrai ka de ban long ka jing klain jong pi te namar kata ha ka ne ka por kenari lagi jong kiti ha au jisu ha kan kapor trangi ke jingko jingkia nak pantai lade pan nak pantai ba ublei undon pura un sensiar unong sim unong kenrat ha ke jing im jing pi ha kan kapor haleluya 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 Hallelujah, Jesus, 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 Ishaniame, Jesus, Ishaniame, Simti, Yakikun, Kijome, Simti, Yakikun, Jome, Betrang, Yame, Taya, Kaman Sim, Junki, Taya, Kamet, Papang, Shitam, Junki, Yakaman Sim, Baslusi, Junki, Taya, Kitinguching Perkat, Junki, Papang, Kadonut, Junki, Kibamong, Kadonut, Junki, Jesus, Taya, Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Simti yaki Jisu, simti yaki Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Kam kon men kaparayo jingko jingkia kan kapor bau blai un simti api jingpang jingpi bedan hakan kan kapanta jing kamet hakan kapor kta ya kakti bat bu yakti jingpi ha kapanta pa pidan jingpang jing sitam ujisu hakan kapor wan bat pen ko jepi ujisu hakan kapor wan bat pen ko jepi ujisu Mbalo jibabio Hezekia ujibabio pi mantaru. Hallelujah, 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 hallelujah. Ujisu ya sengau ya pi. Unyati ki umat jang pi. Baru umpen God ya pi. Hallelujah, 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 hallelujah. Simti, simti, Jisu, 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 Jisu. God kerpadio Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Aku tengok jung Jisu ngap be ya ki jingpang berakhon jung kini ki khun ki jung me ki ba ap hakan ne kapor penio e kapor ki jung me e jing kta jung me hakan ne kapor aku teng jung me ki Jisu ngap be ki jingpang jung ki baro jing kuslai jing mut jung ki baro ki jing e jung ki baro ba men don kat pat pi ngapai ke jing don jong mer kat pat ki ha jing im jong ki pura pa men simti pura ke jing im jong ki baro hallelujah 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 Jisu Jisu simti ki Jisu simti ki pen ko je ki
kon men ko para ai bakut jong kene jing duai jing don rengkat jong i padu blai ken kapor ka kenta ka Baphylla jong blai kapor jong jing snei ba krau ta me jong blai langi don ha kanok karukwam jong jing im jong i nin yo ya kabor da ke jingai jong i da ke jing shanyas kem jong i da ka bangi ong kumbangi la ong man ka sngi hakum ken kapor ko jisu ngai shania hame ngin shania dasisha da ka pas kem kabor jong ublei lembau jisu ubaya don berabor haki jakabara hapo jongi haki hakamon jongi hakal tiya jongi haparo khaji benta jong ke jing im jongi kon men ko para sngau singai ublei jongi udai ublei jong ke history udon haki benta jong ke jing im jongi paro dan mar kata sngau singai udon berabor engkat patpi tongin kerpat ke jing kerpu jong jisu hakane kapor kerku yangi kerku trai kerku yangi kerku trai kerku yangi kerku trai kerku yangi kerku trai shimti yangi shimti trai shimti yangi shimti trai shimti yangi shimti trai shimti yangi shimti trai yada yangi yada trai yada yangi yada trai yada yangi yada trai yada yangi yada trai haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana ngai buram ya blai ka buram hau pa bata pun berhamen sim bakoi kumba kalalong hakaba menekong kumju menta bat parabor chunom la chunom amen